Kam bit ha nga ban ïathuh ba U Blei uba kylla. Namar ïa u nga la shem, u long uba shisha. Ki ktien jong u kim Ki ktien jong u kim kylla, ïa ki nga la tynjuh. Ka jingai khublei ïa phi ki para bangeit baroh bad ki paralok kiba peit ïa kane ka program ha ka kyrteng ba thiang tam jong U Trai bad U Nongpynim uba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingai khublei kaba kyrpang ka long ïa ki kynthei ka Balang U Blei, Meghalaya bad Assam. Namar kane ka dei ka taïew jong ka Women's Sunday. Ngi ainguh ïa U Blei ba u pynlah ïa ngi barabor ba ngi ïoh ban shakri ïa u da kiba bun ki lad ki lynti, bad khamtam ban ïoh ban shahshkor ïa ka ktien jong u. Ha kane ka por, ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei kan long katkum ka theme ïa kaba ka Jingïaseng Kynthei ka Balang U Blei Meghalaya bad Assam ka la buh na ka bynta kane ka Women's Sunday jong kane ka snem. Bad ïa kane ka theme la sot na ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 24. Ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 24, ki kyntien kiba ong kumne: Uta uba khot ïa phi u long uba lah ban shaniah, u ban leh ruh ïa kata. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Ngi wan ban dem ha ki sla kjat kiba khuid jong me U Blei ba U Kpa jong ngi uba bneng. Ngi da duwai ba men kyrkhu ïa ngi ha kane ka por haba ngi ïoh ban shakri ïa me kumne, bad to kyrkhu ïa ngi ba ngin sngewthuh bad haba ngi shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Ngi aiti ïa ka por kaba dang sah baroh ha ki kti jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi pan. Amen. Ïa kane ka shithi la tip shai ba la thoh da u Apostol Paul. Ka shnong Thessaloni ka dei kawei na ki nongbah kaba hap hapoh ka jingsynshar ka hima Rom. Ha kane ka shnong don ki Khristan. Bad katkum ka jingïathuh u Paul, ngi sngewthuh ba ki long ki Khristan kiba don ïa ka jingim kaba long ka rukom bad ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat ki briew, bad khamtam ïa ki Khristan kiba don ha marjan ki shnong ba marjan bad ki. Hynrei wat lada ki long kumta, ka don kawei ka jingduna kaba ngi shem ha kine ki bangeit ha Thessaloni. Bad kata ka long ïa ka jingbym sngewthuh bha jong ki shaphang ka jingwan arsien U Trai Jisu. Bad dei na ka bynta kane ka daw ba u Paul u thoh ïa kane ka shithi ban hikai, ban pynshai shuh shuh ïa ki halor kane ka phang. Ïa kane ka shithi, khamtam ïa kane ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki Thessaloni, phin shem hangto ba don shibun ki dkhot kiba lyngkot lyngkot bad kiba suk bha ban kynmaw. Hynrei wat lada ki long ki dkhot kiba lyngkot lyngkot, ki long pat de ki dkhot kiba dap da ki jinghikai kiba donkam bha. Bad ban sngewthuh ïa ki, ngi donkam ban da pule bha ïa ki, Lada ngim pule bha, ngin ym ïoh kem ïa ka jingmut ba shisha katkum ka ktien U Blei. Namar kata ka daw ngan ban biang, ngi donkam ban pule bha, pule bniah ïa ki khnang ba ngi lah ban sngewthuh aïu shisha ka ktien ka jong U Blei ka ong ha katu ka bynta. Ym ban shu shim tang shi kyntien, ne tang ar kyntien, lane tang shi lain, lane tang ar lain, kat ban pynïahap katkum ka jingmut ne ka jingkwah jong ngi. Namar lada ngi leh kumta, ka lah ban long ba ngi lah ban lait na ka jingsngewthuh kaba shisha ïa kaei kaba ka ktien U Blei ka mut ban ong ha ki bynta baroh. Haba ngi peit ïa ki bynta shakhmat jong kane ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 24, kaba long ka verse theme jong kane ka Women's Sunday. Ka dkhot kaba 12 haduh ka dkhot kaba 22. Hangne u Paul u ïathuh shaphang kiei kiba ngi kum ki Khristan ngi donkam ban leh. Ha ka dkhot kaba 23, ha ka dur jong ka jingduwai, u Paul u duwai ba U Blei un pynkhuid phar ïa ngi, un ri janai ïa ngi, khnang ba ngi lah ban im khlem jingrem haduh ka jingwan arsien U Trai Jisu. Ka dkhot kaba 24 ïa kaba nga la dep ban pule, tangba ngan pule biang sa shisien namar ba ka dei ka dkhot jong ka theme, ka ong: Uta uba khot ïa phi u long uba lah ban shaniah, u ban leh ruh ïa kata. Wat lada ka theme ka ong tang uta uba khot ïa phi u long uba lah ban shaniah. Hynrei ngan shim lut ïa ka dkhot baroh namar ba ka don ka jingïadei, ka jingïasnoh hi ha ka dkhot hi baroh kawei. Ka mat kaba nyngkong, kaei kaba ngi shem na kane ka dkhot kaba 24 jong kane ka shithi u Paul? Kaba nyngkong kaba ngi shem ha kane ka dkhot ka long ka jinglong U Blei, character of God. Ba U Blei u long uba lah ban shaniah, trustworthy, faithful God. Ïa kaei kaba u kular ban leh, ïa kata u leh. Bad ïa kane ngi shem khamtam na ka history jong ki khun Israel. Ha ka jingshisha ngim donkam shuh ban ïakren, ban ïa batai shaphang kumno ba U Blei u long uba lah ban shaniah. Namar ïa kane ka jinglong U Blei, naduh ba sdang ka Baibl haduh kine ki sngi jong ngi kiba mynta, ngi shem ba u long U Blei uba ngi lah ban shaniah. Teng teng haba ngi buh ka jingshaniah ha ki briew, ngi duh jingkyrmen. Teng teng ïa kaei kaba ki kular ban leh, kim leh. Hynrei U Blei jong ngi um long kumta. Namar ba U Blei jong ngi u long U Blei uba ngi lah ban shaniah. Ka mat kaba ar, kaei pat kaba ngi lah ban shem na kane ka dkhot? Ha kane ka dkhot ka don sa kawei pat ka jingpynshai shaphang U Blei. Bad kata ka dei na kito ki kyntien kiba nyngkong kiba ong, uba khot ïa phi, uba khot ïa phi. God who calls. U Blei uba khot. U khot ïa nga, u khot ïa ngi. U Blei jong ngi u khot ïa nga, U Blei jong ngi u khot ïa phi. Ka jingkylli mynta ka long, u khot na ka bynta kaei? Lane ban leh aïu ba u khot ïa ngi? Ïa ka jubab ngin shem hi na kane kajuh ka shithi, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 12, kaba ong, uba khot ïa phi sha ka hima bad sha ka burom jong u. Haba ngi ong uba khot ïa ngi sha ka hima bad sha ka burom jong u, ka mut ka jingkhot sha ka jingpynim. U Blei u khot ïa ngi sha ka jingpynim. Ka don sa kawei pat ka jingkhot kaba paw ha kane ka shithi hi, kaba don ka jingïasnoh bad kane ka jingkhot kaba nyngkong, ïa kaba ngi lah ban shem ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7. Ka dei ka jingkhot sha ka jingim bakhuid. Nyngkong u khot ïa ngi sha ka jingpynim. Nangta pat de ka jingkhot ïa ngi ka long sha ka jingim bakhuid. Kumba nga la ong mynne ha khmat, ka bynta kaba u Paul u kham ban ha kane ka shithi ka dei halor ka phang ka jingwan arsien U Trai Jisu. Ha ka dkhot kaba 23, ngin ïa pule ka ktien U Blei ka ong kumne, ka dkhot kaba 23 jong ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki nong Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka ong kumne. Te U Blei ka jingsuk, ma u hi un pynkhuid phar ïa phi, bad to ai ba yn sumar kyndong ïa ka mynsiem, ïa ka jingim, bad ïa ka met jong phi, shi tylli khlem jingrem, ha kata ka jingwan arsien U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Nangne, na kane ka dkhot, ngi sngewthuh ba u Paul u kwah ba haduh ka jingwan arsien U Trai Jisu, ngi kum ki bangeit ngi dei ban im ka jingim kaba khlem don kano kano ka jingpynrem. Ngi la dep ban pynkynmaw ïa lade mynne ha khmat ba U Blei jong ngi u long U Blei uba khot ïa ngi, u khot ïa ngi sha ka jinglong jingim bakhuid, u khot ïa ngi sha ka jingpynim. Nga ngeit ba kam dei kaba eh ïa ngi ban sngewthuh ba ïa kane ka jingkhot, khamtam ïa ka jingkhot sha ka jinglong jingim bakhuid, ka long ka jingkhot ban pynkhreh ïa ngi ruh na ka bynta ka jingwan arsien U Trai Jisu. Lada ngi peit bha biang na ka Baibl ïa kato ka dkhot ïa kaba nga la dep ban pule mynta shiphang, ka dkhot kaba 23. Hangto u Paul u buh bad u kham ban ïa lai tylli kiei kiei. Bad kita ki dei ka mynsiem, ka jingim bad ka met. Lane kita kiba ngi ong ha ka ktien phareng, ka spirit, soul bad ka body. Ka jingim ha ka mynsiem. Ka jingim ha ka mynsiem ka mut ka jingim ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, kata kaba ngi ong ka spiritual life. Ka dei ka bynta ka jingim kaba kumba ngi bam ngi dih man la ka sngi, ba ngin ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, ngi donkam ruh ban bsa ïa kane kawei ka bynta jong ka jingim kaba long ka jingim kaba kynja mynsiem. Lada don mano mano ba thew ïa kane ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem jong ngi, tharai da ei kin thew? Tharai kin thew da kiei kiei kiba ki lah ban ïohi, kum kaba leit jingïaseng tista, ne kum kaba don program barabor bad kumta ter ter. Lada ka long kumta, te ngin leh kumno pat ïa kito ki jingim, kito ki bynta ka jingim kiba rieh, kiba ym don mano mano ba lah ban ïohi, kum kaba phi ju duwai ne phim ju duwai tista man la ka sngi? Phi ju pule ka ktien ka jong U Blei ne phim ju pule ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi? Te kumno ngin ïa leh ïa kita pat kiwei ki bynta jong ka jingim haba ngi thew ïa ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi? Halor kane namar kata, ngi donkam ban sngewthuh ba ngi hap ban thew hi da lade ïa kane kawei pat ka bynta ka jingim jong ngi, bad ai ba ka jingthew kan long kaba hok, ba ngin shem ïa lade ba ka jingim kaba kynja mynsiem jong ngi ka long kaba shisha bad kaba hok ne em. Sa kawei pat de ka bynta kaba u Paul u buh hangne ka dei ka jingim. Ngan buh da ka ktien phareng ïa kane ka bynta kan kham shai. Ha ka ktien phareng ki ong soul, ka jingim. Kane ka dei ka jingim bymjukut, kaban ym ïap shuh. Ka met ka ïap. Hynrei kane ka jingim kaba long ka soul, ka bym ïap shuh. La don ka jingong kaba ong kumne, ba don ar tylli kiei kiei ki ban ïaisah, ki ban neh bymjukut. Kaba nyngkong ka dei ka ktien U Blei. Kaba ar ka dei ka souls of men, lane ka jingim, lane ka mynsiem ki briew. Kane ka mynsiem, kane ka jingim ruh ka don ar jait. Don ki jait mynsiem kiba pdiang ïa ka jingïeit U Blei. Don ka jait mynsiem pat kaba kyntait ïa ka jingïeit U Blei. U Ïoannis u pynkynmaw ha ka gospel jong u, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 18, kumne ngan pule na ka ktien U Blei, u ong kumne. Uta uba ngeit, ha u yn ym pynrem. Hynrei uta u bym ngeit, u la rem lypa. Naba um shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei ba la kha marwei. Para bangeit bad ki paralok kiba sngap ïa kane ka program, lada don na pdeng jong ngi ha kane ka por ki bym pat thikna halor kane ka jait, kane ka bynta jong ka jingim jong ngi, kaba long ka soul, ka jingim ka mynsiem, kaba kynja mynsiem, ngi donkam ban pynthikna. Namar ba ka jingshisha ka long ba U Trai Jisu un sa wan pat. Sa kawei pat de kaba u Paul u buh bad u ban ha kane ka shithi ka dei ka met, lane ka body. U Paul hi u ong ba ka met jong ngi ka long ka temple U Khrist, bad kumta hi ka dei ban sah. Ka temple ka dei ka jaka kaba kyntang. Ka temple ka dei ka jaka kaba khuid. Bad ngi sngewthuh na kane ba ngi donkam ban sumar khuid ïa ka. Haba ong kumta, ka mut ba ka jingim jong ngi ha ka met ka dei ban long kaba khuid. Kaba mut ka jingim jong ngi ha ka jingïadei bad ki kam ki jam kiba ngi trei ka dei ban long kaba khuid. Ka jingim jong ngi ha ka met, ha ka jingïadei, ha ka shongkha shongman ruh ka dei ban long kaba khuid. Bad ngi hap ban phikir ruh ïa ki jingkwah brai jong ka doh baroh, kiba lah ban ïalam bakla ïa ngi, kiba lah ban pynlong ïa ngi ban leh ïa ki jingleh bym dei baroh. Kaba ngi ïohi, kaba ngi ïohsngew, kaba ngi kwah ban leh, kaba ngi mutdur, kine baroh ngi hap ban phikir ïoh ba kin long kiei kiei kiban pynrem ïa ngi ha ka sngi kaba khatduh jong ngi. Lada ngi peit biang ïa kine ki lai tylli kiba ngi la ong ha khmat, kata ka met, ka jingim, ka mynsiem. Kam mut ïa ba u Paul u phiah ïa u briew ha kine ki lai tylli ki bynta. Kam mut eh ba u Paul u kwah ïa ngi ba ngin da sngewthuh thik pa thik ïa kine ki lai tylli kiei kiei. Hynrei ka jingmut kaba kongsan jong u Paul haba u thoh ïa kane ka bynta ka long ban pynkynmaw ïa ngi bad ban pynsngewthuh ïa ngi ba ka jingtrei U Blei ha ka jingim jong ngi ka long kaba dap pura, ka long kaba dap pura, lane complete and whole. Ka pop, haba ka trei, ka ktah lut ïa ki bynta ka jingim baroh. La ka long ha ka mynsiem, la ka long ha ka jingim, la ka long ha ka met. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei namar ka jingïeit bad ka jingaiei jong u ka lah ban tap lut ïa kita baroh ki bynta jong ka jingim jong ngi, met bad mynsiem. Ngan pynkynmaw na ka kitab u Exodus kaba ong kumne: U Trai, U Trai, uba isynei, uba aiei, uba ïaishah slem, bad uba kynrei ha ka jingbha bad ha ka jingshishar. Nga ngeit haba ngi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngin plie ïa ki jingim jong ngi ha ki bynta baroh, khnang ba kane ka jingïeit bad ka jingaiei U Blei ka lah ban tap ïa ngi, ban pynlong ïa ngi ki jingim kiba thymmai. Ka bynta kaba lai bad kaba khatduh kaba ngi lah ban shem na kane ka dkhot. Kumba ngi la ïohi ha ka dkhot, ha ka bynta kaba nyngkong, ngi la ïohi shaphang ka jinglong U Blei. Ha ka bynta kaba ar, ba ngi don ïa U Blei uba long U Blei uba khot. Ka bynta kaba lai ngin shem na kito ki kyntien kiba khatduh kiba ong, u ban leh ruh ïa kata. U ban leh ruh ïa kata. God who works. Ngi don ïa U Blei uba trei. U Blei uba khot ïa nga bad U Blei uba khot ïa phi. Um dei U Blei uba shu khot ïa ngi kumto bad ïeh noh ïa ngi hangno ri hangno. Namar ba ka jinglong jong u ka long ba u long uba lah ban shaniah. U ïai trei ha ngi ban ïarap ïa ngi, ban ai bor ïa ngi man la ka sngi ha ki bynta ka jingim jong ngi baroh, met bad mynsiem. Ka Kane ka jingtrei ka jong U Blei ka long ka jingtrei ban pynjanai ïa ngi met, jingim bad mynsiem, haba ngi nang ban aiti ïa lade ha u bad haba ngi nang ban pynphai ïa ka jingim jong ngi sha u. Kane ka bynta kaba lai ruh ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi long tang ki briew bad ngi long kiba tlot. Kin don ki por kiba ngim lah, ngi hap, ngi kynran dien, ngi kyllon bad kumta ter ter. Hynrei uta U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah, ban ïarap ïa ngi ban im hok bad ban ïabeh sha ka jinglong jingim kaba janai haduh ka jingwan arsien U Trai Jisu. U nongrwai Salm u ong, ngan khmied la ki khmat sha ki lum. Nangno kan wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. U Paul biang ha ka shithi jong u sha ki Philippi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6, u ong kumne: Ba nga da ngeit skhem ïa kane hi, ba uta uba la sdang ha phi ïa ka jingleh babha un pynjanai ïa ka haduh ka sngi U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingkular U Blei. Kata ka dei ka jingkular na ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ngi la sngewthuh ba U Blei jong ngi u long U Blei uba khot ïa ngi sha ka jinglong jingim bakhuid. U khot ïa ngi sha ka jingpynim. Une U Blei ruh u long U Blei uba ngi lah ban shaniah. Namar ïa kaei kaba u ong ban leh, ïa kata un leh, un pyndep ruh ïa kata. Hynrei mynta ka shong sa ha ngi pat de kumno ngin leh ban shu ong lane ban shu kam ïa kine ki kyntien na kane ka bynta ka ktien ka jong U Blei. Lada ngim leh ei ei, kata kam lah ban long. Haba ngi kwah ei ei, ngi hap ban leh ei ei. Kumba nga la ong mynne, ngi donkam ban sngewthuh ba U Blei u khot ïa ngi sha kum kata ka jait jingim. Ngi donkam ban leh ei ei halor kata. Bad ngi donkam ban pynkynmaw ruh ïa lade ba une U Blei uba khot ïa ngi u long uba lah ban shaniah, ban ïarap ïa ngi haduh kaba kut ka jingim jong ngi. Kum ki kynthei, ki rangbah ruh kumjuh, lane mano mano ruh. Bun sien ngi kham ïakren ïa kiwei kiwei ki bynta jong ka jingim, kum ki jingjia sawdong, ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingshitom kiba ngi ïashem bad kumta ter ter. Hynrei ka long ruh kaba donkam ïa ngi ba ngin ïakren bad pynkynmaw iwei iwei, ban pynkynmaw ïa lade na kum kane ka bynta na ka ktien U Blei, ba uta uba khot ïa phi u long uba lah ban shaniah, u ban leh ruh ïa kata. Nga duwai ba U Blei un ïarap ïa ngi baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien jong u, ba ngin lah ban leh ïa kaei kaei kaba ngi donkam ban leh ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. La ki long ma ngi kum ki kynthei, la ki long ki hynmen kynthei, ki para kynthei, ki long kmie, ki long kpa, ki samla, mano mano ruh ba sngew ïa kane ka kyntien. Nga duwai ba U Blei un pynbeit ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi, khnang ba ka jingim jong nga bad ka jingim jong phi kan long kaba janai, kan long kaba khlem jingrem haduh ka jingwan arsien U Trai Jisu. To ngin pyndem ha ka jingduwai. Trai, ngi ai nguh ïa me sa shisien namar ka jingpynkynmaw jong me ïa ngi na ka ktien jong me, ba me long U Blei uba khot ïa ngi, U Blei uba ngi lah ban shaniah, U Blei uban leh ruh ïa kata ha ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi kiba ïohsngew bad ngin kynmaw ïa ka ktien jong me, ba ngin leh ïa kaba ngi donkam ban leh man la ka sngi ka jingim jong ngi. Pynshait bor ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Pa. Ka burom ngi ai sha me bad ka jingnguh bad ka jingïaroh ruh. Ha ka kyrteng U Jisu ngi pan. Bad ha kaba wai noh, to ai ba ka jingai ei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingïasyllok pathiang U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine lai huwei kin ïoh ban shong salem bad ngi baroh kiba ngeit, kiba don ha kane ka ri bad kylleng sawdong ka pyrthei, kiba wad bad kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng bakhuid jong me, naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen. Kam bit ha nga. kylla. Namar ïa u nga la shem, u long uba shisha. Ki ktien jong u kim kylla, ïa ki nga la tynjuh. Ka ktien ba u la kular, nga shem u long u juh. U Blei u long kumba u ong, lyngkor jong nga kan shon ïa phi ha ki eriong jingim jong phi. Wat tieng ei ei, shaniah ha U Blei. Trai shim ïa nga da la ka kti, pynngam ïa nga man la ka sngi. Hapoh shadem jong me ngan sa, hangta ngan rieh ngan shu shaniah. Hapoh shadem jong me ngan sa, hangta ngan rieh ngan shu shaniah. Kam bit ha nga ban ïathuh ba U Blei uba kylla. Namar ïa u nga la shem, u long uba shisha. Ki ktien jong u kim kylla, ïa ki nga la tynjuh. Ka ktien ba u la kular, nga shem u long u juh. U Blei u long kumba u ong, lyngkor jong nga kan shon ïa phi ha ki eriong jingim jong phi. Wat tieng ei ei, shaniah ha U Blei. Un ym ïeh noh da lei lei ha uto u ïai ba skhem. Ym don ba la pynïakhlad, un kdup ha la shadem. Ryngkat bad phi un ïaid lem, un don ha jingim. ïa phi.